Kalong shisha ka jingger khu ka bakraw na ka benta ka way ka long ying jong uba Suresh Singli bat ka kong edit be ki basyong basa hakasnong nongkra hakaba na kalyang ka sunjuk kiseng rangba balang Catholic kalayo banay sngobha na ka ying sa kabapaka siya ka di ka long ying ya ka balate haka jingot ka balong saulak tam hakabala wan ban ot ribon do uba sos tenor sotun Emily ka jirang haka jia don lang uba Victor Rani MDC ka jirang Father Peters Imre SDB Parish Priest Nongpo Parish bagi dekot jangka senjuk. Habakaran cikla patai kubor uba William Minsong, Presiden senjuk kiseng rangba balang Catholic Zone 6. Uloong bagajing syakri kamdei ban long tanghi kinja minsim. Kideiru ban syakri naga bentaka im naga salang. Habakren badukpa jang ketika longing uba Suresh Singli ulai thu uba ulapoi ban syongka hagatika shnong nadu usnam arjar khatlai badula don lai ngudi khon ki banang red ulo ongru bakaying gabarim ka bausa kalong gabala jot bat ka bami bitshu bansa bana kalyang jongu don bor banchna thamai namar ka jinghiran haka kamai ka ji brio pada kalong ying long sem to penyajan ya desha ki chakri jongme ki basyong basa hakane ka ying bathmai bar bakar paret jaga jingkar khu jongme menta kasni to kar khu yakane ka ying ka me himla ais ngo wati to long mame ka jakari jong ki badon hakane ka ying kasam to long mame upar log jong ki haba ki don sa chingai na ying to long mame nong pdiang i yaki haba ki wan pai sa ying Barhakas ngi ka fakhadu to priang I yaki ha ka jing yeng shong ne jong me ba mala pung khre nak banta chuki baro ha ka yeng ukpa jong me we immar basin sha junom la junom amen Amen. Kajing suk hakane ka yem tu boror basyong kaka. Try during card batri. Isung yung play taken that. Akaba ilayo banwan maniyuk pejat. Shawan play gani ka yeng. Kaba nakalyang ka sengrang ba ng zone 6. Kila yo ban pensiona nam ta kawai na kilong yeng kipatu. Tanpa kita play jing dan lang I special director nang I father nang ta kunjo MDC jong jirang be dan lang support nang ta ki president secretary nang ta ki nakit kambaro ki jang sengrang ba naki pro south li parish be dan lang hagin support apan pa ki jing play bagna so masuk men hado kata habang I Ikam babha jeng sengrang ba aku ile nang ta kelong yeng batuk kanikan ta ya ka rukom trekam bat kumno kan ai mensim ya ki wepat bagian ya don ya mensim manok senyang nak banta kumno ban yarap ya ki kantam ki kelong yeng batuk ki pamdon ki yeng isan ki pamla ban chua da kan ni yin ba jot da kan nong antap ta ka jin jar ki so sat da hadin menta ba kini ke sangarung ba kila yo I ba kini cuma kalau ngobajot te kila wan nyarap yang aban ai kan ke yin ba ba ke baskem basna maya tahi te ngat no tap ta ke men ke bakrau ngai te ji sungu beli klap ndat bola kerku dia beli stan ku yang ada ni tak no ngala dap to men ado kotak kotak te nalai cuma ngam ini bon ai ki stan kecing play ki yang ki sengrong ba bat kiwi ki bagi MLA ki MDC tuano senyang kat bayo dengan aku ki yang ki tak dalong balak de let se arin dan bo kiru kin yo langsung bo yo mangahi kiru yo sup light of flap pasi sajinja
like daga yuk pun tiap pun dia main tu hapuan like daga air ni nagaliang sun nga kompresen juga sun 6 ki bahap hasap lagi Paris nongpo Paris Barihat Paris Kadar Paris bat kane ka dan Paris dengan kompresen juga ni South lagi Paris ka senjam jongi ya ka senjuk sik kalong na kamta ban chakri haka mensim bat khamtam ro aka imlang salang bamdei ban ong bangi tang prakhat na kam simru ngi peru na kamta ka imlang salang kaduk kasuk jong ki para bangi ke jongi ke badan hakanono ka jaka de kamta mantau snam ngi lebo ya kan ka annual meet jong ka senjuk jong ki rumba Paris nongkra haka badai Paris somdan nongpo bat ngi bu ha nongkra kamta ngi ai ka wei pakoi ka ying bedok man la ka annual meet ke jongi de kan ka de senjam ka panongkong jong ka senjuk jongi ka ba pelong ka annual meet haka ne ka Paris nongpo ka bade hanongkra kamta ngi larai ban yarap na kamta ka ying bedok na lor ki bedok kumba PE ke ni ka ying ke badan hani hamat ka ying jongi ka pli san ke kamta gila dan hok hi ban yo kamta na ka jingjit bat select na ka liang jong ka kirangba jong ka nongkra ke kumta gila jit bat kel ai changi ka sun bat kumta ngi lawan inspection bat ni la de hok sia bat ai ke ne kumta ngi la rai na ki ban yerap da ki bun rukom kumno bat panyo ne ka ying bat ka ne ka jing lut jong ka ne ka ying ka kum estimate ka long saulak tangka